Kaseng HYC ribohoy sebni haka arpunyo teriku jemang arhajar arpun riu kilalet kendra haka jaka badang pentre ya ka ying building jongka Eklavia Residential School kabahaka shnong war mausau bar kabalalam khamat da uba RC thank you kum presiden lembat kidkhot jong kaseng haka tei ka jinglet kendra nakal yang kaseng kalalap baki barjela kibabela haka tei ka jaka kimdon ya kikot kisla kibabyang nadu ka trading license, ka labor license bat kiway-kiway. Habakren na kalyang uba RC thank you, ulayatu ba mensuaru na kalyang kaseng kaladep kendra hakani ka jaka balaay por arbenay kitay kibarjela bakin penbiang ni kikot kisla jongki, Henry hadu mentaru kiklempat la ban penbiang. Kumta na kalyang kaseng kilapha lej no mardori kitay kibarjela chala ki jela jongki, bat kila banwan trei biang tat hadu bakin daladep ban penbiang ye kita kikot kisla badan kam. Dota ni aiga, domena aiga. Isa pula itu tanya lagi taham tu kalau dota hampir ho gaya isa pula. So abhi dota domena क्या बोला मेरा को तो मालूम ना हम लोग ये गुप्ता है ऐसा फोन तो छोड़ दो अभी लिबरेशन नहीं तो सब पैकिंग करो फिर मिलता तो फिर आ जाए समझता ना बच्चे ने वो तो बस mata sin yang jing ko mo sang nyotrap yot council jongka riboy semni saisin ngila yo biang baruan jurip ya gane jing tre kabla sedang menta syai hangne po snong sobar war musau habri bane ka school Eklavia kabri ka central scheme hagba haki benai ki baladap nadu benai march ngila yang jing ko sang ngila wan ban ya kendu ya kinong tre hangne bat kum juru ya manager jong ne jing tre ngila ong u ba lada ukwa ba kini kinong tre jong u ki badai ke bana sabar jong ka jela ka jongi ki hapan penbiang ya ka level lesson bat hang juga poru ba ki hapan don ya ka police verification kenang ba kanlong ka kanlong ya ki bakin bu iki ha ka jingsu khamtam e ya ki ba ki ba shong ki basa apo jong ne ka jaka ka jongi tenre hadin keladap kumba arbenai naleng jingi kum keseng wan biang mentak kesini baruan jurip yang saisin la kini kinong tre hangni kila don em ya kan ke level lesson bat aku juga por ka police verification henry ka ba ngi naleng jingi kum keseng ka bangi khamso ka ba kai ka bang kwa dong ka ba kini kinong tre kemot ka ba kimburom ye kai bang kum keseng ngila dep maham ye ki kata kalong ba metang singi lawan ngilap ba weru nong tre hangne umsyam la don ya kata ka level lesson bat kum juru ka police verification wala kidan kum balai photam ki nong tre hangne hapo jong ka jakaru dia mentang kesini lah, dia keren berking lah orang baiki ba, kat ba pimpat don ya ke level lesson, ba cukup por ka police verification, kan bah sibun ba pinmi son matang si, ba pin rak no kitar jipi, ba pin ipai sya ka caka ka ba pi shong pi sa, nambara onda pila yo ika police verification ba kumju ika level lesson, pila ba biang menteri ka caka, ba cukup por nga kwa ban pa ka kubur ka ba sya yul se na liang jong ki nong kit kam snong, hapo jong kini ki pan, ba kumjuru hapo kadong riboy sep ngi jungi. Yo pidon ke jemput kat ba naleng jungi kum ka sang nyotrap yut council jong riboy ngi persya lane ngi ju mi sakabat persya ya ki nong tre ki jong pi ba piwon ra lane ngi persya ki project ki development ki ban hapo jong dong riboy ngi jungi henry naleng jungi kum sang ngim ju persya bat ngi ju kloi bene trilang ber ki henry ka e ka bangi kam fokus kata kalong ba kinu ki nong tre ki bawana sebar ki haban pembiang ya ka level lesson ban ka police verification ngi mla mentip ba u briu ubana kano ka jela wan ubana kano ka state wan you say ude u briu basa na po barish wan hangne bari tigan ya de ngimtip ka jing long jungu ka jing im jungu kane ka bu jing e ken lada ka jang e ka ba sniu hapo jong ka jaka ka ba maki kitrai te namar ta daw kan ka bang kwa man pensai ka long ba ngi kum ka seng ka long ngi kwa ben trilang bat pin rei ngi kwa par ben ong ba kinu ki ba wan ra ki briu ki mana sabar ki bade ki khlajai ka long biha per biang ya ka level lesson bat ka police verification kata ka mesej ka ba syai ka ba kum keseng bat ha cukup porong kwa dong naleng ji kum keseng nang ne sakamat enang pen jurishu ka jing khanra ji syai kinu nu ji ka ki badon ki khlajai ki bon tre lada kim don ki kot ki slai ki ba biang ka umut naleng ji kum keseng nginum la bakin nginum sya bakin syong ki sa ha ka jaka la ne ban tre ha ka jaka ka ba maki ki don kata ka mesej ka ba syai ka ba kum keseng gi bu ya ki pai ba ka jungi apa yang dapat telu tenta ngana pada sini mari dapat telu kali em dah ada balas udah bayar balas buat di sini ai nak itu cuma jadi zaman ini kemut ada apa ini
lại lặp arbani lại lặp tới lại chế em chứ Chặt lên cùng chỉ chặt ôm này con trai vậy em sẽ जा रहे हैं तो आधा घंटा में एकदम आप सब पैकिंग करो घर से ना ya lihat dari ini deh kalau Marlak saya. lapis